Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Superintendent of Police ka West Garo Hills District ula pentip lingba ka kerwo kubor baki artli Jingïakynad ki belajar hak kat khandai tri ulber arsa apun Briew kim dan Jingïadei AA Jingïakynad hari lum Garo ulai thu bah hak kat khandai terik kidan artli Jingïakynad kawai ka bahap ha Halidaganj Police Station bat kawai pat ha Pulbari Police Station hak Jingïadei pat ka Jingïakynad ha Halidaganj ulai thu baki pulit kilayo jing ujor now Abdul Wadud Saha ubana kashnong khopati patri jong ka Assam bat ummen jong u Abdul Khersha sabsan snem karta ulalet shahat singhi mari na kabanta ki kam jong u bat hadin kata ulawan phai shala ka jakasa hakashari para nrela lap ya kamet yap jong u haka yingsa jong u hi harengkat ki babun kidang mensaw la register ki asya kani Jingïakynad bat ka jingto okit kadaya shakmat ban yokem ya kirunar ki bapin yap ya u Hakaway per Jingïakynad ka belajar Pulbari Police Station USP ulai thu ba kadon ka Jingpluh ding hakaway ka Dukan Dejan ha Khalithan Puskuni para ka badan Hajan Chibinang bat ka ding Kalapur syaka Dukan Sujan ka badan Marjan bat ka daw ka day na ka Jingthut jong ka boarding ka kunhun jong ka Fire and Emergency Services kalawan poi ha kapor ka babyang bat kilala ban pelip ya ka ding shwa bakan pur syaki Dukan ki ba Marjan kat kum ka jingtokit lalap bakadaw kadai na ka jingthut jong ka boarding electric USP ula pensyai babaro artli kini ka Jingïakynad kim dan Jingïadei AA pat ka Jingïakynad hari lum Garo kum taw la maham ikipat ba bakim dei ban pinsa priang khubor bakla ya kani klam da tip ya ka daw tenrai na marba kala ban mi ka jingsung thu bakla Pidan Dukan marbam ndei compare la ka bared ka pidi harut surok ni ka bahe kum ki restaurant bat ki wei ni pishat roti shat kiek bat ki wei na ka benta ka koi ka khya jong ki pat ba nong bam nong di pat ba phinyo ka jingshania naki pidan kam bandon de ka license ka papaka ka bala ithu da ka an kata ka Food Safety and Standards Act arjar henril ling ba ka section lai phoi Uwei kam de ka ba ba phinyo e ka license Pila ban apply ko online link ba ko website foscas.fssai.gov.in daga ba pihap pan upload ru yaki kot kisla badan kam kat kum gajat jingkam jong pi Pila ru banyak kendo yaki designated officers lani food safety officers ke badan hak office terekam jong u lani ke district medical and health officer habaro ke district ke badan Meghalaya latno tang ha is khasihers Pila benlet bed cek office terekam jongki ke Commissionerate of Food Safety ke badan Halowa Lachumya. Naka benta ke kot kakya kinong bam nong di. Lawan ra syapi deka Commissionerate of Food Safety Government of Meghalaya bat belakershan deka Food Safety and Standards Authority of India.